Kiba la pdiang na ka bynta ka jong ngi lang baroh. Ha kajuh ka por ruh iba la rai kut ban ïatrei ban pynïasoh noh sha ka party ka UDP ka jong ngi ryngkat bad ki group ka jong u, kaba ngi la ïoh ban pdiang kumba phi la ïasakhi kumto. Ngi don kine ki rangbah kiba ïawan synran lang bad nga, i Bah Pomli kumba la ai jingkren kaba lyngkot. Nga ngeit kumba la pynithuh ba dei i General Secretary jong ka party UDP ka jong ngi hapoh Ranikor Circle. Ha kajuh ka por ruh i dei i President jong ka zone Nongniang zone kaba hap lai tylli ki polling, ka Nongniang, ka Nongmer bad Mawjai. Ngi don hangne i Bah Res ba dei ruh i Chief Organizer jong ka party UDP ka jong ngi. Bad ha ka por kaba nga dang pynithuh jong Bah Res ka dei ka dang hap ha kawei ka zone mo, ka Kynjong bad ka Mawpud, ka dang dei kawei ka zone ha kato ka por. I bat ruh kum u President jong phi ha ka por kaba mo ha kine ki snem la long ka 2015, 16, nga nang kynmaw ba. Hangne ngi don i Bah Bahun, iba dei ruh i Joint Secretary, iba dei ruh i trai shnong nangne mo. Dei ruh trai shnong nangne, phi ïa ithuh bha, ngam donkam shuh ban ithuh i, hynrei i bat pat kum u Joint Secretary jong ka party UDP ka jong ngi. Ngi don i Bah James Thongni ba dei ruh President jong ngi hangtei napoh Ranikor Zonal. I Myntri jong ka shnong 18 iba ngi la ïoh ban pdiang ïa i ha ka sngi 3 tarik mynta u bnai. Ngi sngewtynnat mo kum ki nongïalam shnong. Hangne ruh ngi ha 18 ngi jan man la ka sngi kine ki nongïalam shnong mynta kum ngi ïoh ban pdiang ban ïatrei ryngkat ryngkat lang. President, Secretary, ki nongkitkam jong ka zone baroh kawei. Naduh President, Secretary, i Joint Secretary, kiwei kiwei de. I Bah Ruling kum i ex-president jong ka zone, Mawpud zone. Ki nongïalam jong ka zone hi baroh kawei, khlem da jer kyrteng, ma ki ïa don hangne. President, Secretary, jong Bah Well kum advisor mo, jong Bah Ruling, nangta kine jong Bah Ring, kine ki rangbah ki jong ngi kiba ïa wan lang ha kane ka por ban pynshngaiñ ïa kane ka meeting. Kine ki rangbah jong ngi nangtei na border, ki longkmie kiba ïa wan synran bad nga naduh na border mynne. Ngi la pyndep meeting san tylli, hynriew pat ha kane ka sngi ba ngin pyndep sa ar tylli ka mut hynñiew phra. Te nga kwah ban ïathuh mynta ka sngi naduh mynnin, mynta kine ki sngi ngan ïathuh ïa phi. Tang mynta ka sngi lada ngi kheiñ tang hangne ym jin shuh ka ïa ki 300 ngut kiba ngi la ïoh pdiang ki na kiwei pat ki party ki la wan join sha ka party UDP ki jong ngi mynta ka sngi. Nga dang ong mynne ngin sa ïa peit sa tang ka vote. Namar ba ha ka vote te ngin la peit kum ki khynnah ba leit pule mo, na khreh kot baroh shi snem, te ba ha ka sngi ba ki ïoh result te peit ki ïa minot ne khreh kot ne khlem khreh kot ne. Te kine kiba wan thymmai ruh ha ka result te peit, na la thep kine ka mut ngi nang kiew, na rum thep ka mut ngi nang lehse ngi nang neh hajuh, ma kine kiba don lang baroh shi katta te ngam trai ki pher kin leit thep kulmar. Kine te namar nga la tip 100 na 100. Ïaleh election mynta ma nga la hynriew sien ba kane te ngan ïaleh. Nga kheiñ na ka poh constituency kata ka jingpynïaid jong nga ar tylli ki, lai tylli ki MLA election, by election MDC, bad kane ka general election san sien bad ha ka jingïaleh jong u mama jong ngi, i Manasar ba bam noh, ba bam duwai duar Blei. Te hynriew sien ngi leh election, hynrei kine kim ju khie. Te ryngkat bad ka jingtrei lang ka jong phi kumba nga ong mynne, ba ngin sa peit ha ka 24 tarik ïa ka result kaba ngin sa ïohi. Te kiba ïa wan ryngkat lang bad nga, ym dei shuh tang mynta sngi, naduh kine ki taïew kiba la dep, la duh thiah, la duh dem, kiba ïa synran ïa nga na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ai khublei shibun na ka bynta ka jong ki. President Secretary jong ka Primary Unit Mawleng ba i don lang ha kane ka por, Bah Demo wat ha jinglong tymmen ruh dei ïa kam party, tang khlaiñ ma, Bah Demo. Tang biang ma. Hynrei peit ïa ka met ïa ka karta da kali da shakri, hynrei ïa kam party Bah Demo da khot meeting ha Nongnur. Ym ju salia. Wan beit. Itynnad namar ba ka dei ka jingshim khia da ki nongïalam jong ka unit. Ngam da kheiñ ïa ka por ki jingpun kam ha ïing ha sem. Hynrei lada dei ka kam jong ka party ym ju don miet, ym ju don step, ym ju don kata ka jingpun kam. Te khamtam eh ïa phi ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla, ki hep ki barit, kiba ïa lait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban ïa don, ban ïa sngap ïa kane ka meeting ka jingpynshai ka jong ngi. Khamtam eh kumba nga la ong naduh mynne ba sdang, ïa kine ki riew rangbah kiba ha ka group jong i Myntri, ha ka group jong i Bah G K Lartang bad i group jong J S Imli bad K K Lartang. Ngi la pdiang ïa phi da kaba shit, da kaba shai. Jingkhuid ym dei da kano kano ka jingsahnud, ym dei da kano kano ka jingkhonyoh. Kaba ngi pdiang ïa phi ha khmat jong ki riew rangbah, ha khmat jong ki nongshong shnong hapoh ka shnong ka thaw hi. Te kumba ngi la pdiang na ka bynta ka jong phi, ba naduh mynta ka sngi phi la long shi ïing shi sem. Wat sngew kano kano ka mynsiem ba phi ong dang artatien, lehse shuwa ban thep vote dang pyrkhat da kumwei pat. Ngi la pdiang ïa phi, phi la long lang kum shi ïing shi sem. Wat kheiñ shuh ba phi dang artatien. Ngi dang rung mynta, lehse ngi dang don ka jingsngew, ngi dang lehraiñ, ngi dang pyrkhat da kumne kumtai pat. Em, ha ka party UDP ka jong ngi, ngim ju kheiñ ki riew rim, ngim ju kheiñ ki riew rim thymmai. Shisien ba la ngi pdiang, ngi la long kajuh, ngi la long markajuh. Te phi sngewthuh lyngba ka jingwan ka jong phi kumba nga la ong mynta. Wat la phim ïoh ban thep vote hangne hapoh Domoleiñ polling, phi hapoh MDC, phi thep hapoh Mawpud. Hynrei ka jingwan ka jong phi ba ha ka polling Mawpud ka long ka polling kaba ngi ïoh ïa u soh jong ka jingjop don burom. Ïa jingjop ngi tip, ngi tikna. Hynrei ïa ka jingjop kaba don burom hangtai hapoh polling ka jong phi. Ba lyngba ka jingjop don burom hapoh polling ka jong phi, ha ka constituency baroh kawei ngin ïoh ban jop don burom arshah shuh shuh ha kane ka election kaban sa long noh shen ha ka sngi 21 tarik mynta hi u bnai, ka sngi Thurdieng. Te ngam shim shibun ïa ka por namar ngi don sa kawei kat ar tylli ki meeting kumba nga ong mynne. Namar ba lada ngam shim shibun ïa ka por ruh, nga ngeit bad nga shaniah skhem na ka bynta ka jong phi lang baroh. Ngam dei shuh uta ba ngan hap pynithuh ïa lade, ba hap ïathuh ïa ka kam. Phi la tip bha nga long uba kumno. Ha kane ka 6 snem tam kaba nga ïalam. Ha kane ka 6 snem haba nga ïalam kum u nongmihkhmat uba phi la shaniah tylli tylan ha nga kum u MLA ka jong phi, phi la tip ïa ki kam kiba ngi la leh hapoh ka constituency hi baroh kawei. Wat hangne hapoh Domoleiñ nga sngewkmen. Nga ïaid lyngba kane, nga kynmaw kane ka ïing skul kaba ïoh kumto ruh, ka building kaba bha ruh, dei lyngba naduh ba nga poi kum u nongmihkhmat ha ka por ka jong nga. Ym dei tang kato phi ong ai lem ïa ngi, dei ka por ba ngi don ka station ap kali, te dang shen nga dang dep ai ïa kato ka sem ap kali hangne hapoh shnong ka jong phi. Nangta sa ka madan football lada ngam klet. Mo lada ngam klet imat ïa ki samla, mo lada ngam bakla. Wat ïa ka madan football ruh imat tip la long lehkai, lehkai tang ma jingkynmaw ka jong nga ka mut ka la long, ngi la phah. Ngi la phah. Te tang hapoh ka shnong ka jong phi ka mut tip sa kiwei kiwei lehse nga kum klet, mo ngam lah shuh ban kynmaw namar shi constituency. Te tang hapoh 6 snem to pyrkhat lem ma phi. Tang hapoh ka shnong ka jong phi. Hynrei hapoh 200 tam ki shnong, 220 tam ki shnong, hapoh 230, hapoh ka Ranikor constituency, ngi la leh shibun bah ki kam. Lah ban ong ki kam phylla kaba teng teng na ki 50, 60 snem ki bym lah ban long, ngi la por jong ngi ki tang 6 snem ngi la lah ban pynleh. Kylli na Bah Phom. Ha ka area constituency baroh kawei. Nga dang ong mynne na por ba long meeting ha ka 10 tarik hapoh ka zone jong Bah Phom ruh. Ngam lah ban klet ïa kine ki artylli ki jaka. Lai bad ïa phi hangne. Kawei ka long ba ka Warsangdoh bad ka area Moskola kaba dang sah dien palat lada ngi phai. Nga ju isynei haba nga leit mynshuwa ban pynithuh lane ban pan ïa kata ka jingkyrshan. Nga da peit ïa ki briew ba sah ha kitu ki jaka, katno ngi sngew, lah ban ong ngi sngew kordit, mo, kata ka jingsngew sangsot ka jong ki namar ba ka jingsah ha ka jingeh khamtam bym don ha ka roi ka par. Hynrei mynta la ngan ïa stur, teng teng nga sngewkmen. Namar ba tang ha ki 6 snem la phyrnai, mo, bym sah tang kawei ka shnong Nongmer kaba ngi pat ïoh pynpoi surok. La phyrnai bad ïing skul, la phyrnai bad surok, la phyrnai bad ki shnong kiba la ïoh community hall, bad la sangkiew ha baroh ki liang. Ka area muscular kajuh. La kiew ki briew namar ba ka shnong Balat ruh kaba la duh, ka shnong Balat lei ym dei shuh kaba la long noh ba duh tang kata ka roi ka par. La kloi noh ban mih, ban phet shnong. Ngi tip ba phi nangne balei ym tip ïa kata, mo. Katno ka jingheh jong ka Balat. Lada ka Balat kam dei ka jingbam jong katu ka um, nga ju ong trai ka dei ka shnong kaba heh tam hapoh South West Khasi Hills. Um dei shuh te ba kai, nga kylli ong ka Jamadwar ka mih nei na Balat. Ka Moilam ka mih nei na Moilam, na Balat. Ka New Moilam mih nei na Balat. Ka Kokora mih nei na Balat. Ka Mawshaliah mih nei na Balat. Ka Umbir ka mih nei na Balat. Sah shatei sha East Khasi Hills, thaiñ shapoh Mawsynram la ba hap shatei. Te kam dei shuh kaba kai ka jingheh jong ka Balat. Kaba la duh jingkyrmen. Kaba la duh jingkyrmen. Hynrei mynta peit ïa ka Balat. Kane ka surok kaba ngi ïaid mynne dang ïathuh mano kumto ong dang wan napoh. Dang ïaid kine ki nongïalam jong ngi nangne na Nongnah, peit kine ki don lang na Nongnah ruh surok kiba wan hangne. Mo, ai khublei na ka bynta jong ki ruh. Nga tharai ki kham ïaid shuh lyngba nangtei napoh Ranikor. Phi ïaid nangne mynne. Peit ka jingangnud ka jong ngi khamtam ïa kane. Wat nga ruh teng teng nga ong kane ka dei ka kam phylla. Kam dei shuh nga teng teng nga ong pyrkhat ïa lade, kam dei shuh ka kam ka jong nga. Namar ba um dei tang ba don pisa. Um dei tang kata ba la sanction da ka sorkar. Nga ha ka jingphylla ka long tip da don ma kane ka pisa ruh lah ne ym lah ban pyntrei ïa kane ka surok. Kata ka kam kaba phylla. Namar ka pisa te ngi donkam, hynrei ka lah, kaba lah ne ym lah ne ban ïatrei ïa kane ka kam. Kam dei kaba suk, phi hangne phi tip pha, phi trai, phi ïaid pha ïa kane ka lum ka wah, phi sngewthuh ïa kata, ym dei shuh kaba nga dang donkam, phi tip pha. Hynrei wat nga ruh nga ong ka dei kam phylla, ka por ma leit trei leit surok nga ong. Te ai mat. Kane kane te bym lah ban long, wat dang nga ruh. Nga dang ong haduh mynta nga ba ïaid, hato ka sngi haba nga ïaid ne surok, nga sngew kumba phohsniew ïa lade. Are kumno mynta nga ïaid nangne poi Mawpud kumba phohsniew, ngan ïathuh ïa phi. Katba ïaid haduh mynta ruh nga sngew kum dang phohsniew ban mih ïa kane ka surok. Te kam dei ka kam kaba phylla. Tang hapoh 6 snem. Lada nga ïathuh baroh shi khun sngewsih, nga ïathuh ïa phi teng teng, ka la dei ka jingkyrkhu ïa na ka bynta ka jong ngi. Nga ong mat ka la dei ka jingkyrkhu, wat nongthaw nongtei ruh la i. Namar ba hapoh Ranikor constituency ha ki por kiba mynshuwa um don ei ei. Um don ei ei, dei hok ba nga ong ba imat ba wan hap na ai ïa katu ka by-election. Namar ka jingangnud ym dei ka jong nga, ka jingangnud ka jong ngi lang baroh, ka jingkwah ka jong ngi lang baroh ïa kata ka roi ka par. Lyngba ka mat dei hok ban hap ban, mo, namar ka jingri bor shalyndet mano mano ba pha resign ïa Dango. Kumto da jop ma nga, ha jop ma nga kat ngi ïoh ban trei ïa kane ka surok Mawpud ka jong phi, ïoh ban ïada ïa kane ka Balat, ki Moilam, ki Jamadwar, ki Mawshaliah, pynphyrnai shatei sha area Warsha Lyngdoh, shatei sha area Mawskular, bad ka constituency hi baroh kawei. Ka constituency mynshuwa ka Ranikor ka constituency kaba dum tam. Hynrei mynta ym dei shuh kaba dum. Mynta ym dei shuh kaba dum. Ngam ong ba ngi la kop kum kiwei constituency, hynrei mynta la sang ïa ryngkat bor. La sang ryngkat bor ha baroh ki liang, lada ngi phai ha ka roi ka par, lada ngi phai ha ka jaka sumar, lada ngi phai ha ki ïing skul, lada ngi phai ha ka jingnang ka jingstad, lada ngi phai ha ka ïoh ka kot ruh. Namar barabor ngim kiew ha ka ïoh ka kot namar bym don surok te. Ngi trei rep baroh shi snem, ngi trei shitom baroh shi snem, da la dei por dih pat lem no. Khñiot ki mahajon. Tang na ka daw bym don surok, ong ba ngi rem ka bai kit. Mo, ngi rem ka bai kit. Hynrei mynta nga la ïoh poi lut sa ka surok baroh. Mynta ka mut kaei kaba dei ki mar ki mata ruh ki mahajon kim khñiot shuh. Shu ong ba sniewbok mynta shi snem ar snem ba ka hiar sngewbha ka ïew. Ym dei tang ha ngi hangne baroh shi Meghalaya lane wat ha kawei ki state ruh. Hynrei da bha ka ïew ka hat kum mynshuwa de. Ki briew jong ngi ka la kiew bha, la bha dor kumba shet kine ki snem 2021, 22, ka dor synsar to ka por ka mut ngi la long briew lut namar ba, mo, ngi la ïoh ka surok namar u nongthied mahajon mynta ym nud shuh ban khñiot ïa ngi. Ym nud shuh ban khñiot ïa ngi. Kata ka dei ka jingpher. Te ngam donkam ban kren shibun bha haba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga shu kwah ban ong tang kane kawei. Tang kane kawei. Ngi dei ban phai dien lem. Wat kane ka ding ong ka jong nga, ym dei tang ma ngi ba don party. Lehse kito ki bym don ruh shim lem ka jingpyrkhat ïa kane. Lada constituency pyrkhat lem na kine ki lawei jong ki hep ki barit jong ngi. Shim lem kane ïa kane ka jingpyrkhat. Bad kito ki bym kyrshan, rah lem ïa kane ka khubor sha na ka bynta ka jong ki. Ka trai na ka bynta ka jong phi te la biang namar ba la wan kyrshan, lada ngam kren ruh phi la ïa thep beit. Mo? Lada ngam kren ruh phi la thep beit. Hynrei phi donkam teng teng ïa ka jingpynshai pat khyndiat. Nga shu ong, nga kwah ban ong tang ne. 10 minit phin shim ïa ka por. Shuwa ban thiah kata ruh, ym dei ban shim mynta. 5 minit khabrip ka khmat. Ha ka por ba jop. Ngam pat long kum u nongmihkhmat jong phi. Kaei ka jingeh kaba ngi mad. Lada ki nongshong shnong, ki nongïalam shnong ki kwah ban pynsngew ïa ka jingeh, shaei kin pynsngew to ka por? Nongmihkhmat ngim ju ïohi 5 snem shisien ruh. Ngim ju ïakynduh. Ngim don ei ei to ki por, ngim dei ban klet. Ngim ju ïoh skim man la u snem. Kiba duk kiba suk, kiba kut ki lad, kiba pang kiba shitom. Ngim ïoh ïa nongmihkhmat. Ngim ïohi nongmihkhmat ïa tang 5 snem shisien. Ym dei kumba long mynta. Mad lem ki jingeh kaba ngi la mad. Ngim dei ban klet ïa kata. Baroh na pdeng jong ngi bun ki ngi kynmaw. Phai dien lem khabrip ka khmat, shim ka por 5 minit. Kaei kaba long kaba man ïa ka constituency ka jong ngi. Kaei kaba man, ngam donkam ban phai dien lem ma phi shuwa 2018. Phai dien lem shuwa ka 2018. 5 minit phi shim ïa ka por jong nga kaba nga ïalam lynti 6 snem. Ngam pat kut ïa ka ar term, ka dang sah 4 snem, 4 snem duna. Lada ka wan ka by election, one nation one election lei kan long biang ha ki 4 snem tam. Phai dien lem ïa ka 6 snem tam kaba nga ïalam lynti hapoh constituency. Ïoh ïing skul ne em, ïoh madan ne em, ïoh jaka ïeng kali, sem ap kali ne em. Ïoh ne em ki para samla kiba donkam jersey, donkam bol, ki sport club. Ïoh MLA scheme ne em man la u snem. Kata MLA scheme donkam leit sha Ranikor. Ïoh ne em ki nongpang kiba pang kiba shitom, ïoh kynduh, ïoh jingïarap ne em na Bah Pius. Phai dien lem ïa kane. Ngim dei ban klet. Phi shim por tang 10 minit. 5 minit ïa kaba 2018, 5 minit na ka bynta jong shu khabrip ka khmat. Phai dien lem to ka por. Ïohi nongmihkhmat ne em. Ïohi ne em ïa uta nongmihkhmat, nai phohsniew ïa ka roi ka par. Nai pyrkhat, nai pyrkhat ïa ka roi ka par. Phai dien lem. Na kane ka daw ngam donkam ban batai jrong ïa kata. Lada ki briew kiba sngewthuh, ki briew kiba pyrkhat ïa ka lawei, ym dei ïalade shimet. Ym dei ïalade shimet. Hooid ngi kyrpad ïa ka ïing ka sem. Nga ai ïa ki skim sha ki ïing ka sem. Balei ngim ai ïa kata? Hynrei don kiba la ïoh, don ki bym pat ïoh. Ïa ki bym pat ïoh nga ong ngan sa pyndep, ngan sa ai. Hynrei haba ïadei pat bad kata ka constituency hi baroh kawei, na kata ka roi ka par, na kata ki lawei jong ki khun ki kti, ym dei ban pyrkhat ïalade. Ym dei ban pyrkhat ïalade. Nga ong lehse ki don ki rangbah, ki heh samla, ki longkmie kiba nang pyrkhat bakla, ki dang pynksan. Ki dang pynksan ïa ong ba dang kumta kumta kumta. Nga ong kam dei. Lehse shu pynksan, shu da rap jot. Shu da rap jot. Hynrei lada ngi kheiñ ïa ka roi ka par, ka mut ha ka por ka jong ngi, ha ka tang hapoh 6 snem, ngi la shibun ki kam kiba ngi la leh. Shibun ki kam kiba ngi la leh. Sa pyrkhat ma phi ïa kane. Sa pyrkhat lem ma phi. Hynrei ka por ka jong nga ka dang sah 4 snem. Ynda nga la dep ïa kane ka 4 snem, ynda dei election 28 ne 29, hangta ka por ngan sa ai ïa ka report shisha. Kiei ki kam pat, ki kam kiba heh, kiba heh. Kiba wat hapoh ka shnong ka thaw jong phi, hapoh ka constituency hi baroh kawei. Hapoh ka constituency hi baroh kawei. Khyndiat, haba nga phai pat ïa kane ka MDC election, kaba ngin sa long noh ha kane ka taïew mynta sngi Thohdieng 21 tarik. Nga ngeit na pdeng jong ngi baroh ngi ïa tip. Jingshisha ban batai ïa ka bynta kane ka district council election. Ka jrong bha. Namar ba kane ka election kam dei ka election, ka dei ka tamasa, kam dei ka election lehse ban ïakren skim ban wanrah ka roi ka par, ka don ka roi ka par, hynrei ka bor kat u tang u MDC ba phin ong kren wanrah surok, wanrah ka jaka sumar, ka koit ka khiah, wanrah ta PHC, wanrah ta ki um ka ei, te ym lah ka bor MDC. Ma ka skim ka don, hynrei barit, ym dei ba heh. Barit. Don ka skim tang ba ka barit. Ne ban kren kulmar kata kum uta u briew um tip namar Bah Pius la don 5 snem tam kum u MDC. Nga tip nga ïoh skim katno, kaei ka jingdonkam jong kane ka election District Council. Baroh ngi tip ba ka jingdon jong ka District Council nam ki buh khnang na ka bynta ka jong nga ka jong phi, na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi kiba ngi rit paid. Ngi rit paid namar District Council election hapoh ri India hi baroh kawei ka don tang phra tylli. Lai tylli hapoh Khasi Jaintia Garo Hills, lai tylli hapoh Assam, ka Dimasa, ka Karbi bad ka Bodoland, kawei hapoh Tripura, ar tylli hapoh Mizoram. Tang phra tylli hapoh ka ri India hi baroh kawei. Ka ai ïa kane ka District Council, ki ai kyrpang, Scheduled Tribe ba ngi ong ïa ngi kyrpang namar ngi dei kita ki jaitbynriew kiba rit paid. Hapoh ka ri hi baroh kawei ngi rit paid. Ha khmat jong kiwei pat ki jaitbynriew. Tang ka hapoh Assam hangne ar tylli ki district Assam ka mut ngi la ïa kajuh ka jingbun briew jong ngi hapoh ka Khasi Jaintia bad Garo. Ngi la ïa kajuh. Te ki ai khnang ïa ngi na kane ban ïada na ka bynta ka khyndew ka shyiap, na ka bynta ka riti ka dustur, na ka bynta ka ktien ka thylliej, na ka bynta la ban ong kine ki bor syiem, ka riti ka dustur. Kata ka dei ka jingdonkam jong kane ka District Council election. Kam dei ka tamasa. Kam dei ka ban ong wanrah skim ba bun. Hynrei ban ïada ïa kata, ban pynneh ïa kane ka lawei ka jong ngi, ban pynneh ïa kane ka khyndew kaba ngi ïuh hangne mynta, kaba ki nongwei kim lah ban thied ïa kane. Ki briew nangta na Delhi na Mumbai kim lah ban thied ïa kane, ka dei kane ka jingdon jong ka District Council. Hynrei don pat ki party kaba teng teng phi la ïalap ha kane ka election kaba la dep, kiba la shong shit bha ki paidbah. Mo, ngam tip ka VPP la wan shane ka kren aïu, la wan parwan myntri shane. Ki kren shaphang kaei? Ban ïa Bah Pius ne kren ïa ka lawei ka jingdonkam jong ki ne. Namar barabor te ki ong wan beit election tang ban ïa Bah Pius te. Ha? Ka dei ïa. Wan beiñ ïa Bah Pius te, te nga pat ngam da don por eh ban beiñ ïa ki namar ba. Mo? Ngi ngim kren ïa ban ïa beiñ briew, ngi kren na ka bynta ka lawei jong ka constituency ban pynphyrnai ban ïa kine ki ka ban wanrah ïa surok, ngim wanrah ïa ka light, ka umbam umdih, ki skul, ngim ki te ki jaka sumar. Ïa kine ki lawei jong ki hi ba rit jong ngi ngim don por bad ki namar ba kito ki briew ki shu wan bha la beit tang por election, da la kut election la kut sngewbha. Phin ïohi biang ïa ki hadien 5 snem biang. Phi ïohi biang ïa u Balas tang hadien 5 snem biang. Hadien 5 snem phim ju ïohi shuh u Balas. Phi ïohi biang u Balas tang hadien election. Ngeit ïa nga ïa kane. Ne sa wan hadien election sa wan Balas ne. Wan beit tang por election em. Balas ïa tip, kyrteng jong u Balas u mut na ka ktien phareng u dei ba khadduh, last born mut khun khadduh. Khun khadduh. Tang ba hapoh politics pat u Balas ba nyngkong ruh ba rung party thymmai. Katno party shu ba myntri la tip ha phi ruh rangbah kane. Hei party ym don shuh Balas to mo phi. La dep lut baroh. Um don party shuh. Da la kut ne VPP da don nongseng sa kawei Balas dang rung hi to. Ong da kylla ba mut hi. Mo? Ong da kylla ba mut hi. Ong ta. Te nga sngewkwah ban pynshai khamtam mo ïa ki khun samla kine ki rangbah ka jong ngi kiba ki longkmie kim tip. Ka seng jong ka VPP u Bah Ardent ong pynduh noh ïa ka District Council ai noh da ka 371 baroh phi la ïa bna em kata. La bna em, kam shu pynshai ma nga. Da ai da ka 371 kum ngi la duh ïa ka District Council te election don shu te election. Da dei da nga ngan ong hok ngam treh ban ïaleh na VPP da dei ba khlaiñ duh kano kano. Ma bli ma ki mynnin ong hala ban pynduh noh ïa District Council. Kumno ngan nguid biang la ka jong ka pri. Lada pyntreikam ta ka 371 ym don election shuh. La pynïaid beit tang da ka aiñ. Tang da ka aiñ. Ïoh ba ma ïoh long kum Jammu and Kashmir. Don kata ka 371 pyndam noh ka sorkar India. Jot artat. Ngi la wan kum ka wan umsaw. Wan umsaw ka mut ngi la kut ka jaitbynriew jong ngi. La kut ha Mawlai, la kut ha Jaïaw, la kut hapoh Mawput, ha Mawlaiñ, Umpung, ha Balat ka mut la kut da ki nongwei kin wan thied jaka hangne. Ma la lah te. Ynda pyntreikam da kata. Hynrei mynta kim hala shuh ïa kata. Ki la tieng. Ym kren shuh ïa mynta kane ong ban pyn ïa kata 371. Em. Phi. Kaba ma ba. Lyngba ka jinghala ka jong ki. Ïa kato ka reservation policy ka dei ka jingduhnong ka jong ngi kaba khraw ngan ïathuh ma phi. Mynnin nga ïa shongkai bad ki officer. Mo wan shongkai officer. Nga ong phi ba la don hapoh office phi la dei kita ki officer. To ïathuh lem ïa nga phi ju bna ïa kata ka roster system. Nga kylli na ki. Nga ong hok ïa phi wat ngar ngam bna ïa kata baroh katta ruh. Hynrei mynta katba mih kam kata ka roster system beit ong ta ka bhah mynta mynta mynta. Hynrei mynshuwa ym ju bna. Naduh ba ïakhih ma ki mynta duhnong ma ngi. Duhnong ma ngi. Mynshuwa ngi ïoh 65% ma ngi Khasi. Mynta ka mut phim lah leh ei shuh. Katkum kata ka bhah 40 ka mut phim ïoh tam shuh shi inshi ruh, shi point ruh. Haba ïaid beit dei tang ka jylla ka jong ngi ngi dang ïoh 80%. Ha kiwei kiwei ki jylla lei lei tang 50% ka reservation policy. 50 ka la dei general beit. La dei general te ban ïakhun bad ki dkhar te wat mut ba ngi Khasi dang lah. Wat mut Khasi jong ngi mynta ki IAS naduh ba pass naduh katu ka DC kaba khadduh tu ka Kong Isawanda Laloo, kynmaw DC jong ngi 2014. U don nong pass IAS shuh. Khasi jong ngi. Namar ka dang eh ha ri India ban 50% lada kan wan lashai. U BDO hangtei un wan beit sa tang dei dkhar. Hawei sngi ngan sa ong lada bakla. U DC un wan beit sa tang dei dkhar. U SP un wan beit sa tang ki dkhar. Namar balei? 50% da ngi leh exam bad ki te ym lah ma ngi. Ngan ong hok ïa kata. Ym lah ma ngi, ym pat lah de. Nga tip eh. Naduh 2014 haduh mynta wei IAS ngim pass shuh, ngi sngewrem. Mynta sa tang katto katne ngut ki IAS. Phi hangne ki briew kiba nang ba stad, kiba bun ba sah sha Shillong, da kylli na kiba ha ïing jong phi, kylli lem. Ym dei ba nga kren, nga sngewsih mynta da teng da pyrkhat ha secretariat ngi la duna ki officer heh. Namar ba pynïaid ïa ki kam kum ki DC, kum ki SP heh, kim lah ki MCS. Tang na ki IAS beit. Kam shah ka. Kam shah ka. Kam shah ka. Lada wan shisha kata ka mut da dei ka jingkhih jong ki mynta ka don hapoh High Court, Supreme Court, ngim pat bishar, tip awei sngi kan long kumno ngim tip. Ngim pat tip ïa kane. Ngim pat tip. Hynrei baroh shi katta ym don nonghala, ngi ïoh beit 80%. Ani enjoy ma ngi ki Khasi namar balei? Kiwei ki nabar jylla ki wan thep hangne. Kito ki bhah jong kito kiwei pat ki jaitbynriew ym treh ban thep, ïoh ei ma ngi Khasi. Ïoh ei ma ngi Khasi. Hynrei mynta ym lah leh ei shuh, la don ka roster. Phi lait san tylli ki post, hap ban don to. Jong no, jong Khasi katno, jong Garo katno, jong kiwei pat ki tribe katno, jong general katno, jong ki Hajong kine kiba da hap hapoh Sixth Schedule kiba hap lang hangne hangne katno. Duh nong nga ong ïa phi. Nga teng teng nga haduh mynta nga babe ma nga kynmaw sa ïa ka ktien jong Doctor Don. Mo Doctor Don dei president rangbah ka jong ngi. I dei speaker to ka por. Nga la kynmaw. Ha ka por ba une u Bah Red Rebet la sdang ban pynkhih, Doctor Don wat pynkhih ïa kane, kane ka long ba mynsaw. Ba mynsaw wat rah ïa kane, wat hala ïa kane. Ngi dang don bok sngap jar beit. Hynrei um sngap. Kwah ban hala, ynda hala mynta la jop. Ngi mynnin ngi ïa shongshit. Ngi la jop. Mynta lei duh nong ngan ong ïa phi. Duh nong ngi ba tip se hangtei mo krot khot exam. Khot kine ki exam to ïa nonghikai, khot ki tip la ka jong ka jong ka bhah mynshuwa ym don. Duh nong. Haduh mynta ngim pat tip ngan ong ïa phi, da wan sa kata ka 50% lei lei. Lashai te ka dei ka jingtim ïa ka jaitbynriew. Jingtim. 50% pynïoh kiwei te. Man la ka exam ngim ïoh ki jaitbynriew jong ngi. Kumba long mynta ngi nang kmen. Ngi nang kmen. Lada ngim pynkhih ngi nang kmen. Hano kata ka la poi? Hano la poi? Ïathuh lem ïa nga. Buh lem ka jingkylli ïa nga, ngan jubab, ngan ai por 5 minit. Ngan ai por. Lehse don ki khun samla, don ki longkmie, don ki longkpa. Briew ngi long ngi kren tang ma ngi. Ngi hap ban ai por. Ngan jubab hi mynta mynta. Ngan jubab hi mynta mynta. Kata ka jingjop ka jong ngi. Kren ïa ngi ki nongkyndong hana ngi ngim don kata ka sang ka ma. Nongkyndong hana ju ïa shong ïa rung ïa mih katba mon. Nga ong ym dei phi nongkyndong jong ngi ka mut. Ba ïeit jaitbynriew tam ruh ba dei ma ngi ki nongkyndong. Ïeit jaitbynriew tam ruh ba ïeit ngi nongkyndong. Naduh ki seng bhalang. Haduh kane ka seng politik ba ong ba kine ki seng trai ri mano MLA ba bun tam na nongkyndong baroh. Haduh seng lehnoh ba bun tam na nongkyndong ma nga ong ïa phi ta ki seng ba ïeit ri. Balei ngin len ïa kata? Kheiñ beit ïa ka ïeit ri. Ngim lah ban len hi. Ngi nang ïeit ba ngi lei ka sang ka ma ngi nang khlaiñ ba. Ngi shuwa ban shong shongkha ruh ngi nang kren arliang kur. Um dei kum sha sor la standard mo. La standard teng teng ka jingïathoh ruh ym tip shuh. Ïathoh shabar, ïathoh sha Mumbai, sha Delhi, lane ïathoh ki jingthoh kim tip, ngin re ngi dang don ta ka jingkren arliang kur. Ha ka ïap ka im ruh ngi dang don, ha ka shongkha shongman ruh ngi dang don. Hynrei ong ta jong ong Bah Ardent na ngi nongkyndong te mo don kheiñ ïa ka sang ka ma. Kaba bakla phi kata ka jingkren. Ngim lah ban pdiang da lei lei ruh. Hooid ngam kwah ban ong ban kynthoh hynrei kaba bakla. Kaba bakla ïa ngi nongkyndong ym donkam ta ki surok kiba heh ba heh. Mano ym kwah ngi ruh kum surok ban leit sha na Shillong sha Guwahati kumto. Ngim kwah. Mynta ngi ong angnud lano ngin ïoh ne surok ban leit na Umpung shaduh sha Shillong. Shaduh sha Ranikor. Ban suk ka leit ka wan. Hynrei ong ma ki ngim kwah. Ong ma ki dei tang kiba ïeit jaitbynriew. Ngi ngim ïeit jaitbynriew. Ka ka UDP ka jong ngi naduh ka APHLC, HPU. Phi ïa kynmaw wan u por ba don ba bak mo HPU. Haduh ba kha ïa ka UDP. 28 tylli ki snem ki la ïaid. Katno tylli kita ki party kiba ïaid jaitbynriew ki la khlem lama noh, long ma phi. Ba ma ka VPP ju 2028 ïoh khlem lama noh. Kumba long mynta ki don saw ngut ki MLA, haduh mynta ïa shoot tang ma ki para to. Tang ma ki. Saw ngut mynta la ïa pra, ngi don 12 ngut ngi nang skhem. Phi la i ma ong ba ka UDP ka don hapdeng ka jingïashrut. Khot khubor ïa u kata. YouTube ïa u kata. Hynrei peit ïa ka khubor ka jong ki. Kata ruh ong ngin pynïatylli. Pynïatylli te tang para ma ngi hangto ruh peit. Ïoh ka ma 2028 ïoh kan khlem lama noh. Ïoh kan khlem lama noh. Nga la ong teng ong da ka jingshongshit. Kam ju poi lano lano. Da jingkynthoh briew kam ju poi lano lano. Ban shu kren ha surok kam ju poi lano lano. Ba phi shu nang kren ha surok ban hala. Hynrei kaba eh pat kato jinghala, lehse kam hala shu hala ruh ha kawei ka sngi ki briew kin sa bishar, ki paidbah kin sa bishar. Long kam ne em to ka jinghala. Da ka jingshongshit kam ju poi lano lano ruh. Da ka jingshongshit nga la lap ïalade ruh. Wat nga la ïaleh teng election 2018 shongshit ma ngi mo. Ïa rwai ïa tem mo to te la shongshit shaba shakei. Te la mih result election ngi rem. Ngi rem. Da ka jingshit kam bha. Wat hangno hangno ka riew ruh. Da ïalehkai bol ruh. Da ïalehkai lypa da jingïaleh briew to sha thep kylla da khlaiñ sa kano kano ruh. Peit wat hatang ha madan football kam ïalehkai ngan pyni ka politics. Ïaleh da ka jingshongshit. Phin rem beit. Kano kano ruh wat pyrshang ka jingïalehkai nga ong dang shit, da ka jingshit shit sa rem. Sa kine ki kam lei lei. Kam bha. Kam bha. Kren ma ki ta ka jingïatylli, kren ma ki ta ka jingïeit briew. Jingïeit jaitbynriew, ïeit jaitbynriew lem don ba ïeit bym don ba ïeit jaitbynriew. Phi ïeit jaitbynriew, mano bym ïeit hangne. Mano bym ïeit jaitbynriew. Baroh ngi ïeit jaitbynriew. Wat sngap kulmar, nga khot ïa kito ki para samla, ki longkmie, ki longkpa, kiba la shongshit lehse, mynnin kiba shongshit kumto, peit. Ki shongshit tang mynta, hadien election phim la lait hi na Bah Pius. Phim la lait hi. Nga ong barabor. Ïeit jaitbynriew ryngkat ka roi ka par. Khlem ka roi ka par ka myntoi. Ïeit jaitbynriew khlem ka surok. U briew dang thiah pang, tang na ka daw bym don surok, ïap noh. Synsar jong ngi dei ban die 80 tyngka lane 50 tyngka ne 30 tyngka. Tang na ka daw bym don surok ngi hap die 10 tyngka. Hap die 10 tyngka. Khlem ka don ka jaka sumar. Briew ba pang ha ïing, don jaka sumar hajan, rah jaka sumar dang im. Ngi ïeit jaitbynriew ïa kata. Ïeit jaitbynriew ryngkat khamtam ïarap ïa ki baduk ki basuk. Ïeit jaitbynriew ki ong ma ki MLA jong ki em ka tulop ka mut ka dei jong ka lok lane jong ka ïing jong nga. Shi piah ruh ka tulop jong nga em. Ka skim ngam ju bam, Bah Pius la ju bam skim. Man la u snem sei tam beit pla don mo nga don ka kamai kajih malu mala. Nga sam skim man la u snem nga sei pla da ki phew phew lak. Tang ka bai kit pynhiar man shnong shnong kam dei kaba kai. Kam dei kaba kai. Kam dei kaba kai. Nga tip, nga donkam ïa pisa. Tang nga don pat ka jingkamai na lade, te nga pat dei na ka skim nga ong ïa ka tulop lei sha ki pang, ba pang ba shitom, phi la don kito kiba ha, mano kiba ïoh pdiang ngam ong kyrteng. Kiba phone ïa Bah Pius don hospital Lawmali, don haei, don haei, ki ïoh ne em sa kylli na ki. Sa kylli na ki, ka tulop lei nga ai beit sha ki, namar nga sngewthuh ba ki briew jong la jong, ki nga sngewthuh ha ka jingduk ka jingjynjar. Balei phone ïa nga ruh na para ka jingeh, lada ym eh lei ngam tharai ba phin phone ki, kin phone ruh. Ba mad ïa ka jingeh. Hynrei nga la shai phone ma phi ki baduk ki basuk, ha ka pang ha shitom em, Bah Pius ym lah ban ai phi. Kata ka mynsiem ong ban ïa ïeit jaitbynriew. Phi nga ong ïeit jaitbynriew ryngkat bad ka roi ka par, ryngkat bad ka jingïarap, ryngkat bad kyntiew lem na ïa ka jaitbynriew. Pynkyntiew ïa ki samla kiba don ki sport club, ki club, ki samla kiba don ha ki sap, ha ki talent ba lehkai. Ai ïarap ïa ki ka bol, ai ïarap ïa ki ka jersey, ai madan ïa ki. Khnang ban kiar na ka kam kaba sniew, na ka jingbih jingdih jingbam, na ka jinglam bakla noh ïa ki. Kata ka jingïeit jaitbynriew. Tang wei bol u da pan ong em ym lah ban ai. Ïeit jaitbynriew. Ïeit jaitbynriew ryngkat bad ka roi ka par, ryngkat bad ka jingïarap. Ryngkat bad ka jingïarap. Da long kumta nga ïaroh. Ïoh no. Hynrei ïeit jaitbynriew em kane kata ka dei jong pla jong nga te ngam tharai phi. Wan by the way, wan briew mynta ba shitom, kiba shipa. Ngi nongkyndong jong ngi te ngam tip. Haba nga rung ïing, teng teng isynei nga isynei. Ynda nga la rung, kim lah ban khih na jingthiah, da kylli balei phim ïalam hospital, ong ngi kut lad. Ym don bor shuh. Da dei kumta ka por wan Bah Pius em, u shu to to khublei khublei to, nga shu duwai to ka mut. Wat ïa shen u nongjrong U Blei u ïa kata hynrei ka jingïarap ngi donkam te. Wat ka ktien Blei ngi don de mo, ïarap para briew. Ngi don ta ïarap lem. Peit lem, ïarap para briew, ïarap ïa kiba duk kiba suk. Balei ngin len ïa kata? Ha baroh ki balang ka don ïa kata. Ïarap para briew. Hynrei ha la donkam ha ka jingïarap em, kam long kumta. Phi nga ong ïeit jaitbynriew ryngkat bad ka roi ka par. Te ha ka election ki don saw san tylli ki party. Ka don kata ma ran ko na ki khai ba ïa ngi kata kumba long mynshuwa ba ngi dung. Wat BJP ruh bym dei candidate nangne ruh ïaleh election de. Phi bna BJP, don de BJP, peit ïoh thep bakla lashai. Ïoh thep lashai, Khasi ruh ym nang kren, Garo ym nang kren, leit da jop te mut, mut leit shapoh District Council mat kren da phareng ngi mat. Namar ngi ong nga ei kaei ba nga kren ne, ka District Council na ka ktien Katholik te. Ngin kwah kren phareng noh. Mo ki don ki candidate kumta ki kheiñ ïa ngi ba ngi ong ki bieit. Tangba ngam donkam ban kren ïa BJP. Mynne ngi la kren hapoh ïa u Congress. Mo isynei bapli. Nga ong hok ïa kata. Nga isynei ïa ki ïing ka sem. Ïa la ka election hapoh Ranikor, la ym pat dei ka ïing kaba bit kaba biang. Kam dei kaba suk. Ka constituency ka jong ngi kaba heh, kaba ïar, kaba bun khleh jaitbynriew. Tang kaba ïaid ruh um lah ban poi. Ïaid kjat ruh um lah ban poi, ïaid da kali ruh ka mut ha donkam ïa ka jinglut. Constituency kiwei lehse lait ïaid da cycle lah ban poi. Hangne ha ngi te. Ngam dei da ka bor kali, ngam dei bor pisa, tang ban pynithuh ïa lade eh. Te nga isynei nga don ngam donkam ban kren ïa Congress imat. Kong Bik mynnin dang ïoh 500. Kumba long mynta lei ne candidate lei ngam tip shuh long kumno. Nang don Congress hangne? Nang don? VPP te imat don shongshit. Don shi ïa ma kynmaw ba nga rah ïa kane ka khubor peit shongshit. Peit shongshit ngong. Ïa ka VPP kin kut beit tang kine ki vote kiba thep. Mar ko Ranikor hi. Lada ym, ko Ranikor constituency lada ym ïoh hi ka vote na baroh bad border bad upland wat mut ban jop election. Sep ei kai leit thep vote. Sep ei kai leit thep vote ngong. Lashai da poi ïoh sep ei kai shisha kata. Te lei ngi phai ïa ka party NPP ruh. Imat la don sdang i te la ma wen wa ha te ka mynne. Don shi ngar ïa mo. Te NPP nga long ïa phi kumba long mynta ïa leh sdang, dei sdang madan. Imat madan gol ka mo ngi leh bol mat hangtu ha line ba long ha box te tu penalty box. Ba la bakla hangtu ïoh penalty. Ki don hangtu tang tu hapoh. Tang tu hapoh. Ym pat dei sdang madan ruh. Ym pat dei ngeit ïa nga. Da la ngeit sa peit 24 tarik. Shu lehkai tang sdang madan um ju jop election. Ban jop election kumba ngi lehkai bol, hap lehkai na ba kut sha ba kut khnang ngin ïoh ban thep gol. Lada ngim lehkai na ba kut sha ba kut, ngim ïoh ban thep gol. Te nga kyrpad hangne ka por, lada ngi phin ngi sngewthuh ba kine ki party ki long tang kumta. Balei ngin ïa phareh ïa ka vote? Ban nga kwah ban ong ïa phi hangne ka por. Ym pat dei ka por ïa ngi ban ïa phareh ïa ka vote. Ban ïa divide vote. Ym pat dei, ngi nang don bok, ngi nang ïalam 6 snem mynta. Lyngba ka by election kaba nga la ong mynne. Lam dei by election ne tip ka constituency ka jong ngi ka long kumno. Tip kane kaba ngi angnud baroh shi katta. Kane ka surok, kane kata ka skim ïing skul, kata madan, lane kiwei kiwei ngi ïoh shai. Namar mynshuwa don de nongmihkhmat. Ym dei tang ba jop ma nga don nongmihkhmat. Mynshuwa don nongmihkhmat. Nga ong ha khmat, hangne ha khmat jong phi ym pat dei ba ngin ïa phareh ïa ka vote. Nga kyrpad. To ngin ïa tylli malon beit. To ngin ïa tylli malon beit. Nga tip ïa ka jingjop kumba nga ong mynne. Ngi jop 100% plus tang ba ngi donkam pat ban ïa tylli. Ngam pat ong ba ngi la jop ngam trei shuh. U Bah Pius nga ong phi nga tip ba nga jop. Nga thuh duh thiah duh dem. Te nga ong da sa lai sngi ngam lah shuh kane campaign wat ka kren ruh la na sdang la sdang ïa lade ka la sdang tlot. Da ïeng hangne ruh te sngi nga kren da kynta kynta mynta ka tang kren slem nga la sdang ba la tlot. Nga tur shapoh constituency 3-4 baje nga poi ïing man la step. 10 baje, 9 baje nga la mih. 8 baje nga la khie. Ym dei ba kai, bat kren, bat shong kali, bat peit miet. Ym dei ba kai, pyrshang lem. Pyrshang lem, shong lem peit miet ar lai sngi, lane shang lem na wei jaka, sha wei ka ryngkat bad ki jingkren baroh shi sngi. San hynriew hynñiew meeting, hynñiew phra meeting shi sngi. Balei nga tur, nga sngewthuh ba nga jop, tang ba ka dei ka kamram ka jong nga pat ban wan, ban kren, ban pynshai, ban ïatreilang shuh shuh, ban pynkhlaiñ shuh shuh. Nga sngewthuh lada ngam don namar kine ki nongïalam, nga peit ïa ki nongïalam, ym don uwei ba la khie, naduh ki primary unit, haduh ki sub unit, haduh ki nongkyrshan nga peit ba la khie. Mynta lei plus sa kine ki nongkyrshan na kiwei pat ki party. Peit ne Bah Phron. Myntri khatphra nga peit ïa phi. Ine don sa wei pat ki party mynshuwa. Mynta dang ïa kumba nga la pynthuh mynne. Peit kine jong myntri jong phi. Mynne nga ong ïa phi da ki spah ngut hangtei ha border. Man la ka sngi. Ki wan, wan, wan jong. Nga tip ïa kata ka jingjop. Hynrei ka kamram ka jong nga pat. Nga trei shitom ba ngi kwah ïa ka jingjop kaba don burom. Mo ngi kwah ïa ka jingjop kaba don burom. Khnang ba ka party ka jong ngi, khnang ba kane ka jingtrei ka jong ngi ka long ngi sngewtynnat. Mo? Ngi pynkhlaiñ shuh shuh, ban wanrah shuh shuh ïa ka roi ka par. Ban wanrah shuh ïa ka roi ka par. Te nga buh ïa kane ka jingshaniah. Ha ka kam politics ma kane ruh ngi donkam ka jingshaniah. Ka jingshaniah bad ka jingïeit ka dei kajuh. Lada don ka jingshaniah, don ka jingïeit. Te nga shaniah bad nga ïeit na ka bynta jong phi, bad nga ngeit skhem ba phi ruh na ka liang jong phi ruh phi don ka jingshaniah, phi don ka jingïeit na ka bynta ka jong nga. Lada ngi don kine artylli ngim duh jingkyrmen. Lada ngim don kine ka jingshaniah ka mut ka eh. Nga ngeit ba kine ki riewrangbah mynne ki longkmie ki samla kiba ngi pdiang ïa kata ka jong ki, mynne ngi buh ïa phi, ngi pdiang ïa phi da ka jingshaniah. Bad nga ngeit skhem ba phi shaniah mo ha ka jingpynïaid ka jong nga, bad nga ruh nga shaniah na ka bynta ka jong phi. Wat don shuh kano kano ka jingmut ka jingpyrkhat shane shatai na ka bynta ka jong phi. Kumba ïoh lem kine kiwei pat ki longïing kiba la ïoh skim, ngi ruh ngin pyrkhat na ka bynta ka jong phi. Wat pyrkhat ba ngin kynmaw ïa phi tang por election. Nga kyrpad ïa ki nongïalam jong ki, mo, ngin ïatreilang, ngin ïapeit na ka bynta ka jong phi ruh ha kano kano ka kam. Ym dei tang ha por election. Ym dei tang por, lada por tang por election Bah Pius Lerai. Bah Pius Lerai, Bah Pius un peit ïa ka roi ka par hapoh ka constituency, un peit ïa ka jingdonkam, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ïa kaba dei hok ban ïoh ïa ka skim. Ka skim kum ong mynne ym dei ka jong nga, ka dei ka jong phi. Ngam donkam shipiah ruh. U Blei dang ai nga jingkyrkhu nangtei da ki kam. Lada bam na kato skim nga pap. Ngam pat dei hok ba ngan ong ban bam na kato shi naya shi suka ruh. Ngam pat donkam hi ruh. U Blei dang ai nga ki lad ki lynti kaba bun. Nga nang ïoh ïa ka jingkyrkhu nang bun shuh, na ka daw nga ong ba teng teng, nga ong ba teng teng ha jingkulat nga ong te nga i ma. Mo ka jinglong nongmihkhmat te mo kumba long mynta. Nga pyrkhat ïa ka ïing ka sem, dei ym lei lei. Nga ong katta nga nang ïarap ïa ki baduk ki basuk. Blei dang kyrkhu ïa nga, teng teng nga pyrkhat ngan ïoh na ei kein, la shai da plie lad da kumwei khie mynstep tip. Plie da ka lad da ka lynti, khlem poi pyrkhat ka jinglong briew. Khlem poi pyrkhat. Kata ka dei ka donkam ïa ka jingïatreilang. Ngan peit katba lah ïa kano kano ka lad ban ïarap, kata ka mut ngan don ryngkat lang bad phi. Te khlem shim shuh ïa ka por, khublei shibun Myntri, khublei shibun ïa kine ki nongïalam ki jong ngi kiba don ryngkat lang bad nga. Kiba wan synran lang, kine ki nongïalam jong ngi naduh ka circle, ka zone, ki unit bapher bapher, khlem da jer shuh, khamtam eh na ka bynta ka jong phi iwei pa iwei, kine ki riewrangbah ki longkmie kiba wan join sha ka party UDP ki jong ngi, ngeit skhem lyngba ka jingshaniah, lyngba ka jingtreilang, ngin wanrah ïa ka roi ka par, ngin peit ha ka por kaba mad, ha ka eh ka shon, ha ka kam kaba sngewbha sngewsih, ngin ïai don lang ryngkat, kata ka dei ka jingkular ka jong nga. Ngam ong ngam thiang kum kiwei kiwei ki candidate kiba jop ma nga ngan leh kumta, jop ma nga ngam leh kumta. Namar nga nga pyrkhat, ym dei ba nga wan tang shisien shi kumba wan ma ki. Ki long tang shi san snem shisien ha por election. La kut election, la kut. Hynrei Bah Pius un wan, mynta un wan, lashai un wan, lashisngi un wan. U snem mynta, u snem baroh, u snem u don, snem ban wan u don. Haduh 2008, 2008 la sngewthuh ba nga trei bha, nga dang don ryngkat lang bad phi. Nga dang don ryngkat lang bad phi. Te tang na kine ki ktien kiba khyndiat ïa ka jingpynshai. Sa shisien biang, khublei shibun, khublei shajan nguh. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun sir, halor ki kyntien kiba sngewtynnat.